chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá bộ u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha Ka bamsap kadai kawai na kidaw khalim sarkar khamtam hari India nginlap kadai kamat baklan bha ban pankhi jingmut yakipat ba shwa ki election ka jingher ka INC ka baju yalam ya ka sarkar pedeng bat ki sarkar jalaru kumju ha kisnam baladep kadai halor ka jingkeno bamsap bala pelong ya ka jing yakhi ka bajur bha hapo ka jing yalam u ana hazare kabapelong ya ka BJP ban yolat ban wan hakabor hato ka jingwan ka BJP hakabor menta la ban pendu ya ka bamsap ha Meghalaya menta kani kamat kala sedang ban penkhi jingmut ya ki pajba ba kani ka sarkar kadai ka sarkar bamsap da ka jingkentho ki opposition party kum ka TMC bat WPP halor ka CAG report namar ka jing bamla ka sarkar ban somit ya ki utilization certificate bat lada ka sarkar kamla ban samit ya ki UC ngidai ban tip ba ya ka pisa hab ban penphai no kimla ban shubam ai kumto kum ki pajba ngi hab ban long ki bastat namar ke election MDC kala hajan kin persang ban pentho bria ya ka sarkar kat bala khamtam ya ka NPP ka bayalam ya ka sarkar ka WPP ka balakpan jingkershan na kipat ba ha ke election MP badang Shudep bat kipat baru ha ka jing loy kilai ka jingkershan ban penjob Don Burom ya ukur tong jongka hanrai kale ayu halor kani kamat kaba kala kular ha kamat upat ba ka beri uhan neutral syai ka CBI bat ke ID bapila kular ya upat ba ban wanra hangni balai pithok bat penthami ya upat ba da ki kentin jali ja da ka bapendon kam thala ya ki kentin belai balai pemkren ai ha parliament halor kani ka banta bat ka artikel lais pa new phewai kidak kishin ki penpau balada ka WPP kan wan ha kabor ka Meghalaya kam don jing artatin kan sekala kum ka Bihar ha kapor ulalu prasad penkut ka kerwo na uba Stromwell Maudo